Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Kalami ka jing pamhun halor ka jing penmi ka sarkar ka thup kerteng ki samla ki balayo na ka baha jong ka sarkar bani Pule MBBS. Hadien balami ka jing pamhun na ki kunhun baper menta pat ka sarkar kala penmi ka thup kerteng ka bathamai. Ha ka thup kerteng ka barim ka balami ha ka lai phui tarik unailar ki dan khan arngut ki samla Pule ki balayo na ka open kategori henrai ka mi ka jing pamhun na marba ki dan arngut ki khasi ki ba kham he marks banya ki tu ki weipat ki balarung kerteng ha ka open kategori. Kumta lami ke jing dawa badai ban penrung ye kita ki arngut ki khasi ha ka thup open kategori. Kumta ha ka thup kerteng ka bathamai la penrung no ye kita ki arngut ki khasi ha ka open kategori. Bat la penbun seat sa artli kata na kharar sak khat saw. Bat ke mi kerteng ha ka thup ka brimru kidang mi kerteng biang ha ka ni ka thup bathamai ka bamenta. Ha ba phai sak khasi anjaintia kategori pat ha ka thup kerteng ka brim kidan lai pu prangut ki samla khasi ki bayo ban lai Pule MBBS na ka baha sarkar. Henry hakani ka thup ka bathamai kidan satang lai punyongut ba Duna no iwei. Udan uwei na khasi ba jaintia kategori ubala yorong ha ka thup PWD candidate. Ha ba phai ka garu kategori pat ha ka thup ka barim kidan lai punyongut ki samla garu ki bayo ban lai Pule MBBS na ka baha sarkar. Henry ha ka thup ka bathamai kidan lai pu prangut bat ki yo tam Kawei ka seat.